Ha ka sngi Balang, u Sordar barim ka shnong Nongpyrdi kaba hap hapoh ka Mawkynrew Block, u Bah M Nongrum u la ïakynduh ïa ki nongpathai khubor ha Shillong Press Club ban pynshai halor ka jingshah kynnoh pyrshah ïa u ha kaba ïadei bad ki skhim na ka tnat Watershed naduh ka snem 2011 bad ter ter. Haba ïakren bad ki nongpathai khubor, u Bah M Nongrum u la ïathuh ba u la shimti ïa ka kam sordar naduh ka snem 2015 bad naduh katei hi ka por ïa ka pisa kaba la ïoh lyngba ka Watershed Scheme la sam lut sha kiba dei ban ïoh. U la ong ruh ba ki jingkynnoh jong u Philip Mynsong, u Ïaineh Mukhim bad u Louis Dohtdong ki long kiba khlem nongrim. Bah Master Nongrum, ba shong ba sah ha ka shnong Nongpyrdi, dei u sordar barim ba mynshuwa. Te nga wan ban pynshai ha kane ka por. Nga kum u sordar barim ka shnong Nongpyrdi, ryngkat bad ki nongshong shnong kiba ïa wan mynta hangne ban pynshai ha phi kum ki lad pathai khubor halor ka jingkynnoh uwei u Bah Trip Mynsong bad u Bah Ïaineh Mukhim bad u Bah Alois Dohtdong. U Bah Ïaineh bad u Bah Trip u dei na Nongpyrdi. Ha kaban pyntrei ïa katei ka skhim Upper Umjar Watershed Committee. Ngi wan ban pynshai ïa kane na ka bynta ka jingkynnoh jong u ba ha katei ka 6 tarik mynta u bnai, la ong ba u Bah Master Nongrum u la bam lut ïa ka pisa kaba dei ka skhim Watershed ha shnong Nongpyrdi. Te na ka liang ka jong nga kum u sordar barim uba shim ïa ka jingkitkhlieh na ban pyntrei ïa kane ka skhim hapoh jong u snem 2015. Kumba ki la kynnoh ba ïa ka skhim Watershed la draw lane la sei lut ma nga naduh snem 2011, snem 2012, snem 2013. Hynrei na ka liang ka jong nga, u Bah Master Nongrum, ex sordar, te ka mut nga shimti ïa kane ka kam naduh ban ïarap ban sei ïa ka pisa naduh snem 2015. Te ha katei ka snem i don ine i sordar barim iba pyntrei ïa kane. Katkum ka jingkynnoh pat na ka liang jong kitei ki briew, ba na ka liang ka jong nga ka mut ba nga la bam lut bad nga la sei lut ma nga ïa katei ka pisa ha katei ka snem. Te kitei ki jingkynnoh ka jong ki kiba khlem nongrim. Te na ka liang ka jong nga ka pyrshang ban lum, ban wer ïa kine ki paidbah nongïoh mynta ka sngi ban ïa wan sha kane ka jingpynshai, khnang ba ki briew kin tip ba kine ki paidbah ki lah ban ïoh ha la ka jong ka jong ka kti ka jong ki. Don kiba sei ïa ka pisa na kti ka office. Don pat ba shu pynïarap na ka liang ka jong ngi kum u sordar ha kata ka por na ka bynta ban ïarap ban pynsei ïa ka pisa ka jong ki. Te na ka liang ka jong nga ha kata ka por pyntrei ïa kane ka skhim, nga pynïoh hok ha khmat u paidbah ki pensionaries kiba ïoh hok ha katei ka por. Uwei pa uwei uba don la ka jong ka kyrteng. Te ha katei ka jingpyntrei ka jong nga ïa katei ka skhim ki don ruh ki dur ki dar kiba na ka liang ka jong nga ngi la dep ban shon ïa ka. Ban pyntrei hapoh shnong, nga la dep pyntrei dan ïa kata ka dam hapoh Amsot. Te ïa ka skhim pat une uba dei ka skhim cement. Te na ka liang ka ophis ka la phah ïa kine ki trai kyrteng, la ban sam hi da ki briew napoh ophis hapoh Longshim. 13 lak 53,036 tyngka. 13,53,036 tyngka. Te na ka liang kine ki nongïoh jingmyntoi pat, te ki la don hangne la la ki jong ki kyrteng, te ki mut ki bun hangne kiba don ki kyrteng, don kumba la pynshai na ka liang kine ki riew rangbah. Ka long kumta, don kiba sei hi na kti ka office, nangta don pat katto katne ki nongshong shnong ki bym don la ki jong ki account, ban phah sha ki account jong ki, te ka mut la pynsei na ka liang jong u Sordar ban sam, na ka liang jong u Sordar barim la pynsei, te ka mut ban sam pat sha ki. Te na ka liang kita ki nongïoh jingmyntoi ki sakhi la la ki jong ki jingïoh jingmyntoi ki jong ki. Te na ka liang jong nga ruh nga kwah ban pynshai khyndiat ha kaba ïadei bad kane ka, kum uwei na ki nongïoh jingmyntoi ha kaba ïadei bad kane ka skim. Te nga ruh nga don la ka jong ka bynta ban pynshai hapdeng jong phi kum ki nongpynmih ïa ki media, ki khubor. Te ka long ba na ka liang jong nga ruh nga don la ka bynta ba nga ïoh ka bynta na kane ka skim.